Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council, uba Tito Starwell Khan, haka arpandai tere ujemang arjar arpo, haringkat kijing senran lang jong ki Executive Member, bat kentup ru acting CM jong ka Hima Miliam upa AM Ainam CM ka Deputy Commissioner jong East Khasi Hills District ka Kong Mat Siodor Warnong Bri kila hiar penjurep ya ka Jaka jong ka Hima Miliam ka badan ha maulai mauro hajan ka Sun Care Hospital naga benta ban chnai ka Yode lang ka ban pinmentoi kinong rep ba kindupla ban pinlong yo naga benta ban pinya yo ya ki marrep hakum gini ka por ba sarkar kampat ajing bet setia ban plie ya ka Yodo ka balong ka weini ki kat khai ka bakong santam haka jela Meghalaya bat ka balong ru ka pliang ja jong ki babuan kinong shnong jong ka jela ti kumba fitipi ka jinglong jingman kumba kalong menta ti long ka Yodo kalai khamnya plat ti ba menchua ki sayong ba ibu ye kani ka Jaka bendon kam boplu ki yong don kam ki deng ni ti apa phai menta ni don kam ban snas kawi ki Yodo ti kembak ka Jaka ka Hima jong ka Hima kadan ti nakaliang jong ka Himaru berkat ka jingkai lang baka district council in sai syong perkat hakini ki sengi banwan dia kendu nakapor bat acting sia bunjuni bat menteri ni keren semangat tinggi bade buat Yodo hamtam hapor bakadan ni ka tau sang ka Yodo antala ni kenai ini yang sing baik ba hamtam hati nong rep bunjuni bade baktu ka Yodo lang hadin mengilai kendu bat ka bai di sing jungi nangka bat chief minister mengilai keren ru ka ki ban explore di pilat nanti kuno ba ngin perkat bakani ka jingjal se ka pan kendit ban riwing kum ka council ba kum juru ya ka Himahi ba hakum kani ka por ni ka pli ki khmat ki jongi bangin perkat kham jengai mdai bangin perkat rangi ka menta rangi perkat ya ka ke banwan hadin habut hadin bangila ya pej bahaya ka map ke ba laya draw hakini isi kabede ba gadur gadar ke ba pura jong ka Yodo ngi bakadan ka jing anta nama bakal khamya hadin bangilai selok ka acting siam nanta ngilai perpau ha ka jingelang ka balong badan ba chief minister ba deputy chief minister DCA nanta bat pa em bat ki officer la jing bot ini ba ngin dei ban perkat kum ban dadala ban pleasure ki yo ki balong kini ki traditional market ki jeni ke kum pitip ka yo hi ki hap apo ka jimpet jengo jong ka district council akaba ngidon la ka jong ka department em in charge ka market idon ni anta kidon ki yo ki bahap apo ke ilaka department ka bahap apo ka jimpet jong em mo pe ki traditional heads ki jongi ki no sya ki jongi tena takadau ni snowday ya ka jing ajing mut bangilai selok bat acting chief lapun yang iya kini ka Jaka tinglayawan sisian bat mentang sing yawan bat EDC ban pej ban jurep la kini ka Jaka ka ibit ibiam ni sahabangi laya pej mentan ni tang kalau ka kesulong tang ka preliminary stage kala ban ong ba baro hingi ihun ni kini ka Jaka bakan dei ka wepat ka Yodo ka ba thamai ka ba nakaliang ka Hima kala ban yo te yang mentahing yang 4 lak ban ong ai nama kinang bun sibun ki mo ki jenit ki janat ki bang hab ban pembiang ngihab ban survey kini ki Jaka ngihab ban sna ka map ngihab ban snaru ya ka plan ka paka ka ban hab kat kum ka juk menta ka ban don ki sibun ki ki bangan 4 lak ban ong ha ni ka por yang re ka por kan sabatai ya ka ba ndangi ladap sna ya ka plan bat lembaga ni ka plan ngin sa ya lembaga state government ban yo ya ki lat jingerap ya ka bangin sna ya kini ka yo